Hagi portma shemi ki jing batai start berkijing batai ki ban penting ban pen perkhat yegi parlok ki balong ki nong pet hagane ke portung in ya banya pet berngai kene ke video ki ong baka viral kadai ke balarim pet hangne kadai ke balarim bha nadu arsna menswa ki tho apa YouTube kadai ke ju ke video kabangan pen pi mentah pet kane sekaman jenga kane kadai ke balarim mo kane kidang supen mi nang ta kidang batai bakam dei kaju kiang bawan siwan kene kasim kane ka sim ka bah lawi kene ka lama kadai kaju hi kasim nadu arsna menswa ba kaju hi ka video nadu arsna menswa hare gisu upload penthamai ka bat kiong bagane ka sim kawan siwan lada kene ka sim kawan siwan kanamwan ha kaju ke kamera angle kanamwan ha kaju karukom kumne kanam yad hap kene ka timing ka baki pen I hangne temde bakawan siwan hare baki upload tahki portma ka sajia kumne ki parlok changiru teng ki kerki palat ban upload video klaim da check ya kadin ka khamat klaim da check ya kano ka badai ke jing sisa ne ka khubar thok tang ban yo ban upload kloi la pen mi kloi te kum ta parlok Mde banong baka tengap kalaya tulpa baga Israel karem. Amde banong baka tengap kadai ka bakumne ka bakumtai. Hare kadai tang ke video ka bagi sipen mi bat kisu pen ikai. Tetang kumta he perlok ngait phila sngau thu ikane video. Kamdei ka badang thumai hare kadai ke video ka balarim bha. Te kumta ladadan kinu ki babatai start jep wat jungait kurmar kamtam ya ki bakum kine ki khubar kiba kiong ki jingjia khla kublai sibun